Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki long kemi kalami syakmat banyak keren ya kejing bom yahab bat karukom le ke sorkar jela habai dai bat kejing pang covid khat khandai kumju kejing betha ban ya ketika kila ong ba sorkar kanang tang ban penting bat ban pan artatien ya kipat nong song snong la kadai ya kejing pang covid khat khandai ke baklat na covid bat kejing ya ketika kila ai nuksaru ya kejing pan artatien ke sorkar habai dai bat kibayap na covid khat khandai na ka baong bawat u doktor katanat ka koy kya ulaong ba khandai phu khandai persen ne khandai phu khandai na ka sispa ke bayap covid kim dai na u covid hanrai ki klat na ki wei pat ki jingpang habai dai bat ketika covid khat khandai kini ki longkmi kal ai nuksa ya kurkam ai tika ya ki khlung badangkha ha ka ba ki doktor bat ki nurse kida pej bnia thik pathik ya ka jingko jingkhia ikunlung khashwa ban ai tika kum ka BCG balada patlong ban ai tika kipa wan biang hakawai pat kasngi andala biang kejinglong kamet jongi kenlong kila kali kadon ayu shalandat bak sorkar menta hakajaka ban batai bat pengai kinong song snang ban shime ketika kesu berngam penban bat kwa tang badung terniano ya kamet kibreu klem datip la kamet jongki kayahap na em ban shim ya ketika kumta kalapan pau kejimbom yahap habai dai bat kejing berngam ke sorkar man pendu ya kahok ban kamai nadu ke basong dukan kibanyak kali bat ki bablas ngi lada kim ya ketika kila ong ba kani kari kadai kari sensyar pajba kari sensyar donbor bat ki kerpat ya kesorkar baniat hakalenti badai bat ban pensnau tu ya kinong song sinong halor ketika ningkong te longkom ni ikun jonga ipang imdan jing siat imdan jing beyong clear imdan jarho ai ru em de tangga gastreng ipria sipria tengal isim dawai nau dokter em hapo hani po san bos uang yang lek nyok hospital nang ta pada uang lek nyok hospital ba pinyo treatment ba biang tiang da lek po nasaret pada ki ong ba ngin hapat ngat no ngin test positif ngin test ya pindai ya iti kun jong pi tiang ngapat ngala ong to ngong kum do kin test namar ba ka jing siat ka jing biong clear jing jar hor dan mo ti ong em ni haban test sen pilawan po hospital tiang dala dep test ki ong ap sipang ki lek ka RAT test ki ong ap sipang te yo positif tengah pat masin ong kumta yo positif namar ngam ikop ya ka kun jong akan long kum kan yo positif ngala so kumbangan kelan hang turu namar balai kata ka injection rukem ai ka drip rukem ai kat nu ka kyangi kemia kat nu ngam ikop ken bein long bein yo ta positif ngapardam jor hiru namar ka hospital ru kam ai ka jing sumar babiang jaka bein yo no kata ka jing pri bein kan bon no kata ka pri ru kam ngam yo kata ka jing ayu ka babiang te ngala sa ka jing lingo ka ngala la sa ka jing tiang ka jing kenden te ki doktor pa ki ong wan lada pidan ka room ka babiang pen tia i sayang wan pen tia no sayang te ngi wan no sayang ka nyanden post ngi pen song no hayang i te ka no ngidap da ka jing ngau lingo ngapen ram jor hiru ya sarkar bakal le long kam sim khia te kam tam na ka hel ru kim sim khia te long kam ta ka ngi ngau sim jing kan mo mentar lada ngipang sitom lada ngistom jor lada kipang hayang ru ngiliket hospital ngim singan shu ya hospital ngim singan shu tangkata hi bat ka wei ru ka bayadai na kata ka liang jong kani ka jing ai vaksin ngam sngau ya hab hi ban penbor namar ba kamet jongi kibriu ngi kan tes wa ka long komno lada ngidon ka met ka bakot bakhya te kam lelei mano hi bang kwa ya ta ka jing yada nau tau jing kenyang jing pang ngi kwa hi baro banyada to kenyang jing pang ndrei kam tes wa ka e ka banja yang ngi lada dang ngidep ai to ka inject ngam sutu sutha mo nam ta uni u vaksin covid te ngam te udi u babahane u basni na mangale ga brio ka bebiet bethem te ngala dan khon arngut tang mangam pai ngam tem ba ngalek ai inject ne ngam lek ai ngam pen slur la ne ban ong lek ai nem lek ai mo kata ka chong la jing thu simet ki bakwa lek kin lek ki bam kwa kin lai lek tama ka sarkaru ka de ban sngau thu kan kim de ban pen bot yanu ru te ngati uni vaksin hanga simet te ngam kwa ban ai namar ba bun sien ngan dalek haki jaka ba ai injeng ngalek PHE ngai kim jutas kidan jing kilong gum nom nur tem chupa khliet be kasapti inject ban tang bala ong bayo la long betang ban yo brio be ban inject ban te ngam iya ha be katugur kom ai injection ngai ikun janga ki doktor le kham tam mo na mangi dan ke jing ki doktor
dan ipang ida stom ngin sim dawai ki khon janga dengan li ai ki injection ka bang pandap haduk khandai banai ru la dadan jing thot akamen kim jutre ban ai ki ong sawan dai ikla kham khlan be idan jerho ne be idan biong khli ki ong sawan dala jam tak biong khli ne ka jerho in sa ai tak injection ngala pandap iki khon duk khandai banai ru andai ngam pai berkhat pada ba uni vaksin pan tem long bum no dan jingpang yu ki beri ru tem sudung na kadung direct ban tang bala yu ban ai injection ngai uni injection ti hanga simet de ngam tep iki wai lem te ba ong ba ngapen slur ki bikin nai ai ki la ka jong jing su thu ngai la di ngam tre ban ai aku bor bai bangam tre ban ai na manga kham chania ka sarkar kham chania no no chania bai tang hau blai ngidap da ka jing artatin bat ka jing kuslai na marba karukom le jong ni ka sarkar la ka deine la ka laj ngim tip na mangi di babi ki batem na manga pet ka yutiu ngayo i bo tu doktor uang ba na ka sispa 90% ki dei ki bampang covid ki bayam te to ongi ngim dan tak men sim sus ir ngis ir am ya la ka jing im la jong ni hapar khat ya kala weiru na mangidan ki khun kikti kumdingin sule be kat kembang ka sarkar kani kalong ka ba persya bahaya ngamo te ka sarkar kai kwa ban le kanu nuru kan le iki kam lajong kam di ban penbor ki pat ba menta kani injection ti lada ki penbor yang ande nganem tre lada ki la penbor sa palat hadu bandadu jana menta ki khun kikti te ngam la ban sya kata te lada ka sarkar ka penbor ngai kata ki makidu ki ban penbiang ki kot kisla lada ngalong nga kumnu lada ngayap ne lada ngayam lada pang ne ngalong kumnu ka sarkar kai ban bakli ka ban penbiang ki kot kisla hadu hakut ru ba kilai ban la ban besai ulok janga ba ki khun janga ban dala he ki khun janga ru ki ban penbiang ka kam ka jam kim dei ban duna khandiat ru kum bakiyo ka jing kemen ki kemi ki pa ka sarkar kan hap le kum ta Kawan kong ay ngai ngoi ublai balala ban riban semaringi hadu gini klemat ki bamta bagajing jongi hilong kemi habangi pai igi khon dikiti ngimlong syu bangin ya nyakalenti bari kumbang ju ya man kapor mentangin pha mi igi khon kiktiru nginlong ko madap da thau kumno ngin ya ngin yang kumno ngin nei ngin wan bagajing teng jong nu covid ngasau la jan man ka yeng man ki khna khlong halade ngasem ba ta jing sitam jong aman kini ki banai bladam ayo swa ka jing sitam kpo sitayo dai kata ka jing smak jing ka khambar ka ngamdan jing fer ai ro kumbang julong hi te ngalisim dawai ki doktor ki naong yang aba asma tanat ba fiwan sim dawai private nama phim sim la le hospital maka jing sumar ki doktor halai PSC dong asma tanat nama ki doktor ki ai mensim tengah perkhat ya kani ke jinglong ka pamenta baki temen ki plikan dan ngai kembahanu vaksin menta baki las ong ban ai lot barokhat kamtam nga hawai ngatrai kam ibarat po office tang bang apli dukan teng layas ngo baki ong balada phim ai nu vaksin ngim yo ban song dukan tengah ngong ki nomor kamet jonga kebetulan dengan page 4 tebak kawai ru gam semdan kata kajing pensai ba ayo ni kan long kumta dari sungai betang dah kajing tiang sudah mensua kita kisna melalui nak deki paus nam mentang lah don kun don kusio don ki tangali ain injection ki BCG li ai ki doktor po PHC ki da check ki da test ki da lelei ba ini kelung ki da kli pidan jerho na em pidan jingsit na em kakpo kalong kumno kaman kumno teng ong ki biang lot tah baki biang lot ki khon kata kajing sumar kim dan ai ki ai kata ki BCG kebalang ngak pada menta pak yang da ulan klem dan doktor klem dan kino ki ban tes shu pak klet baik ki blouse pak klet baik sitar direct anja te kajing singa dengan ki bre ter ubah klan men takamot usat uklan upang si sengi arsengi kamot utrat si sengi arsengi tendai usat uklan tukum tu kibre ki bam yo kamer ka bakoi ka bakhya ki plikan dan te ki ba anjak kidan ki ba anjak ka bangatip ki bahaya bahasam hadu menta kinya kimla namar bakim sim la tes nang kong sua ba philong kumno ta bangali sim dong ki doktor ki kli pidan sini pidan BP
pidan jing pang sadam telada kelil ada dan kita lai teli kamar kinam ai hiru injection nakawai ke jing pang pat ka bangidan takbalanga balai menta kan ka yu hakan ka sarkar jing shisha kan pen songtho kan pen sai ke nyangi ki pat ba bakata injection na menta kita kalong kumta ndai tala su berta betu kutunghong man gidong ba fide benyami khat pras nam do sau san snam ki berta betu kita kisnam ndai kim sim ong pada ba pi ai enjak namanta kabanya da ndai ngai kumba ki ai enjak tening jing sisa kim dai kin ban yo su mo ya kan ya ka bakila ai enjak ten dala ai ken jak ru idang dan pada ki bayo Tengah perkap ikini ki doktor PhD kibada sengau tenat bagi dah bahap pelat bagi keli suai ke ai. Tengah tip akan ni ka juk mentah kadon ayu. Hakini ki kon ki seru kinda lek ai injection kini ki kon. Dah kelawan ngong balai. Oh ki doktor ki mai mi nama badan jerha. Tang badan jerha romlang. Pawan ka wek tayo. Tendalai ka wek tayo la keli jing keli la biang. Ki keme pa to la injection. Dah sakawai pat ngababun kusio terlait sawai kusio dong balai lawan pasi yang ba I biang kli should met malah kematawan pai biang sayang masuk tenat kan lah dah kalong kumtoma bakin dah cek tek patek tengah perkat pada sapang kaliang dongi kino dirukan haba ki ong lada pim injection wat sang dukan tengah ong yaki yakaba Nara ki ong ba phim ai injak wat sang dukan ngongan khang dam ka dukan tengah perkhat pada naman taki wai ki plik rat ki ba em jak pa nak to dukan met bat sengi kite ki sang dukan men step kite da met tekin le kumna jing sha ka sarkar kan sang tho ba kan jigini ke ai pun plelat kan kumna ban yarap lem nam taki badok ki besok plik rat kini ki khon jiu jau ap nak keme kan wan yo wan har kan thiet kan pet rei kam yo watang si tingkar ban thiet tingi kerpat jur ke sarkar kan bakan pensai bakan ne wadai kaman jongi kinong ai injection ladang isngau bang isngau tho bakadai bangin ai ngin ai teladang isngau tho ba ngim dai ban ai tingim ai hangai la dia cesimat bangadan kemer kebatlan nga ong bet bangam ai dai ngam pen slur ba ngam ong iki pai ba to ya ai la nei tawat ai kadai la ka jong kemet la ka jong kejing long jong ki dai menta un sipen bor ubri pide ben ai ka ban poi se ngim tem te ka basung si bon la da ki pen bor ka to tawan nga ka kemer ila ki khon la dang ong ban le ki khon kana kono ka kam hi ka ba kim dai ban le kinum le sang sinong dap da ka jing sa jengmut ma halal kan ka jing ai ka injek tika la ni covid kini ka jing ya pang covid ai ngim ban kaman ma ban ai kini ka injek na kelim jongar ngam stanat ini ni injek ba ka jing ong tu ka disi rom ban ya hap sai ngi pada ban tembor itu ka injek na ngim dan ta kaman te nakaling sarkar in pat kan ki ba kim dai kan ban tembor pada la na kim dan ta kaman ban ai ka injek kimat kan ni tengi ni kan ni kaling jungi ting persya kan senang ben dan mau kaman ban ai ni ke injak tika mangan suang no ba ke ni ketika ngam sudan kaman mangan ai le di par ka wei kalong ba baleng gin la ban penbol ada ngim ban ai ta ketika ka sarkar ko ba ngim sya mangin belal dengan mi na ying syang khop halayeng bakim sya ban pri kedukan hato semua dol danga ngasong hayeng ngam pri kedukan mano ban sai khon jonga mano ban pesu bayeng kayeng jonga kawai kepat kalong ba ngap ngau ru ba ka sarkar baladangi ai ni ketika kamu kan ada pisah hato ka jengmut i bakan ai ka sarkar banari ai tak injek kan ai ka pisah syura ja bagi yam mano kan besai khon kiti jongi hayeng ngatang hali mismet ngam don ban ong bangan don kaman ban ai ketika la si hadin habu la ketika sarkar ka pansyayat ngin saya pe ni la ka sarkar ka pansyayat ngin la bangan ai ketika